ublay ipi government ko para how try Jesus Christ hakane kesngi pusan halor ko wicked cut na ka gospel ko Matthews long khat pra cut ko khat sa ong hakaju karukom ukpa jong phi ubahabneng kwa ba what iway na kine ki barit in jot no oi government ko para kajing long rit but kajing sumar sukher ke jong blay ka kren hakane ka dekat te utrai ublay jongi ukpa ubahabneng kwa yanoru ban boy shakajing jot dane ban chu yap Henry ba ngin dup singotu barabor ya kamon jong utrai langba ka jinglong rit jongi jinglong jongi kum ki khnarit jinglong jong ki khnarit kalong ban ap barabor dane ban shania teli telan ha ukpa ni lalong khna teng tingi haba ngi dangrit ni shania tang ha ime ipa di kumta wat andai ngi la heru kane ka jinglong kamtam ha kabaya dei bat ublay kadei banyai peteng but kaba ni don kam ha ka jim jongi kalong da kane ka jing long shida jongi bangi dupla ban singothu ya kamon ka jong blay te kumno ngila ban tip ya kamon ka jong blay lane ke kamon ka jong blay ha ni lane hato ni imne hapo kamon ka jong blay hangne ka don ka dak lada pi la thut sapang ka kane ka thau bat kamut pa ngim shem la IT teli talan hakamon jong blay tu ubreu uba im hakamon ka jong blay da perwa lene da kuslai ya ke ru kabajia hangi lene saudong jongi bat lada udon kam ru u IT ya kata ka jing don kam bat ia lade ha ublay bat lada yok pediang ya kata ke ba ula terang lene lapan na ublay ndai udang yailong wai jai ti kumba ula yok pediang ya kata ke ba ula pan na ublay but kamen sim ke bala IT ya de ha kamon ke jong ublay kam long ke ba shifting ya ke ru ada jia kino ki jing shirkai ki pertat lane ki ba jia saudong jongi la de kinong tu lane yo sha tu kum kita ki berkhoi don jing kuslai don ru ba shifting hare kat ya kapa jia katakan mensim ke IT hau blay ka ong kane kadai kapa ublay umon dan kapa ublay usngubha lada katakan mensim kalong kaba lene ubreu uyo ya kajing pang kajing shitom te un perkat kum neken ba ngan shitom lada kani kampen ngubha yo blay lada ublay umon ba kane kan lada ublay umon ba kane kajing shitom kanwan hanga tu kanlong kumta lada kamde kumta te ublay unom ai kenya hanga kumni ka jingsuk ka don ha kumuta ubreu mo ka don kumuta ubreu but ya kane ka jingsuk nu ubreu ubla IT ya lade hakamon jo ublay don jingsuk hakamen sim pada hakametru kene kede kajing hikai jong uwe urukut uba kerteng usiluan jongka athon di kumta kene
kajing pendam jing hakamon jong blay kan nyerap yangi pendon jing suk kaman simat kamet tu try ublay bas sumar yangi hakajing long rit kejongi apangi IT how try ti nanong hadong nomor bakawan hinau try bat apangi singsu bani pedang kata ngin salong kipecai-jai bat nadong hadong ublay upen tray ya ki barok isya kajing bha ya gitu kipa ya u kuma ong Paulus hakasiti syaki Roman dong pra dekat arfu pra tu try unkurku unyarap yangi en yorok try Yesus Kristus jenam la jenam amen.